mai kum ka umru ka umsau dum dabar ki mai ki bala kloi ban ya wansno ki isu masuk ai ku fi kerpang kam ki atli unit ka ba shimi ki senjam ban yo ban trei lade ban ai ki bangila namta cai benda bujungi ban so ban ai ya ka jisou ba ka kani ka management tuan ka school kala i hap yangi banai ni jaka begin pelong ni jalan bat kunjuru ia ka dabar snong umsau num dabar kibla ai ia kani ka benta apa kulut ha ji don lang kini ki samla rangba bat kunjuru di rangba maso ba kani ka hok bat ka benta ka junga shua bangan sedang dengan patai ya pi ya ka jingat juga seng naduk ba ka sedang joka kumba ngintip ba hau snem kenai spa nyu pra arpo trik kenai leber yo ya ke KSU kumba kinonglam ki borem bat ngila kenjo mata la sau snem bat ngangit scam ba sau snem kidon kiri rongba hangne ki pala plat ya kata snem ru ki blado sau san sapundru ki sotu ya ka jiat leti job kita ki ho snem ki lamat ka chem bojuki bat kolong kumju dadangi pet ya ka KSU kinonglam ki borem ki snem nyop kendai kidon ki isu ke ba kidong kiyo benbe ya kita ki poi kita ki nipali nang tena po sor shilong bat kumjuru hapo district ripoi ke tuni bat ngirim klep lu ki snem ka poi ka ar ka fly hadu pra penyo kata ke jingbe ki bengali ki bihari bat kumta teter kidi ki snem ke ba kaseng ka yen ngurem ba kidi ki poi buan kuluni ke cika ka jungi la kalong hasor lani hapsor hanu kundo kim don hop wat i jakai bakin dia dulu bakin kini berkas kai ka bang so yepi ya kane ka benta tolong ngadang i pai hapo ka than ka dong ka jungi kam tam shani ki khaput ki jungi ki jian usnem bat kini usnem kumne ani thu yepi ba ngami nanong po nai beje la phone video ba in charge shane brahma wong yenga ba ngat yo jitip wan shane mong hoi wan shane tan ke area blok 2 shim ko tan blok 2 be kambon gitip akrai nong tum wong nga long don kanu no jialang gane kadon ke jiaki am don ke jialang kundu jungi bar ki baro ki parado pasnam ke jungi hangne ko umsaw lum dorban te kai ka ba nga susi no kalong ba hoi kadi ka kamram go jungu ko officer hare ka susi no kalong ba ki karbi student asian ki wan hang te po sabuda undon ba persya iki lane ban khalat iki bakin ro ni tip bab kini khatrat lik shnong bat kunju kin south lik shnong arfart lik shnong kita nak jingja khaput ke bangi hab budut hab bulom ya kata sadasko lemba ju ki art lik ini ki jela henry la ngi pet dei mangi ki bajem sa dei mangi ki pasngap henry ki wei ki langkwan ban klun ya jaka ka jungi ye kai ka bangaso ni naso ban phai ya pi ya kai ka pelajar po juga history ka jungi ka ba niyo kum ki samla ki bol ngidon seng ngidon apo ka seng aba ni kundu ya han laki parado pasnam kita ki riulum ki jungi na ki wei pat ki jela kan mau ke sinong tripura munswa ha ki snem khat dai spa nyopo kidon kumba khandai 4% di try rilum 10% kila mundan kita ki bihari lani ni pali kumta teter hari haudin u katmaba joka Pakistan bat ka Bangladesh ha nyopui nyopuar hangni usnem pin sothu ba ka jingwan jokini ki breu ki banaba kita ki Hindu Bangladeshi nang tena po Bangladesh hangte po joka ka ba mentau usnem nginong pi kini ki lai sau usnem video i ketika demografik lani ka jingbun jongpai banabar kalong try rilum bodoh manusia kendai 10% mentah udan setang kumba lai pesan ne 10% kata ka history lane ka jing bakala ga jongki hatu por ka de jing so snei ban ai jaka nama kidei tangki phetmir lane ka poiwir hak tmawa jong Pakistan ke Bangladesh padi por hata ka por di Bangladesh lai thu kum ka East Pakistan ladangi phairu sepo ka Sikkim ki try rilum mangtai kidei ki chai beril lepcha baru sudah arjas po aja kerwe gede ma masih itu kanai pi gede gede ka ba
na kundu yu tau tradisional Sikkim na kuli yu nong medi jai benu yu de lecture nong ang la jiyo sko nomor gadon hak KSU kala pendidikan ini lembah kinong barem kinong ilam rangba ba kijingja kum kita kijingja hako Sikkim hako Tripura bat kundu yu na kuli yu kadai jisya kata wong hoit kadai nong ba kajai benu jungi mata ngimdan syu hapo jong ka Sikkim nomor boleh bakindi pali kilawan rung kilakni wat ya ka sinsyar khada hantai bat ngani thu ipi larang ipe ya ka Pakistan bak is Pakistan ka tamaba kana Spanyo kuwe ipe ru ka Indo Nepal treaty ka basain lemba ka sarkar India bak ka sarkar Nepal ba nipali kila manundrung kat momon sinde nadu kusnam khat kana Pakistan pho hadu menta menne ka e ka bangmut panong ipi kalong hangi menta ngiong ya kani kasnong kabamde kani ka ngamut kani ka chaka kani kasnong ki jongi ki pamarjan kita ki khatrat lik kasnong khasi ki barangdon hapo ka dispute dan ka 6 areas of differences kabladep ka phase 1 kum kabari sipo ka Thanjirang kabari ka Hima Nongklau ka Hima Nongstung ka Hima Soyong bat ka Hima Jirang ila da pendep ya ka wat ka benikong jong kita kindru teli kisnong lani kindru teli ki jaka ki bajia ka kaput hapdeng ka sorka ka ri kasi ka jongi bat ka sorka Asam bat kanwan ka wat ka baar ka ba ka district ka jongi ribhoy kanwan ka blok 2 ka madai namata ka ni ka wat ka baar kay ka jingmut jonga nganong kolong ba langin susap baik ba kani ka sinong jongi kandai no spu Asam kumbolong inso sne no dak bangi tep dul keblai kumbolong kimbale kita ki Tripuri hapo Tripura baso sne no kita ki refugee ki buan hapo East Pakistan dalani ka Bangladesh bangin ai jaka syong iki bagi selong maki ki try bersensyar hadu mata langin long ngin burom sa takaan basna ka sarkar India na hapo sna ka kena Pakistan po ka Indo Nepal treaty namata kita ki Nepali kan boys dong hari kasi jungi bat ki marjan ka Sikkim baki lepcha kin jano kata kawe ka jingkli ka bangi do kama pi we po we ka ba ingi di menle lara ka ja kum kata widon bat ka sunjuk kina ba sidong ju right tung hapo jilam ju ba sotun ya ka ba burom ru I pa em iba ngiju ya trei na ka por wat karta ka jungi ka bala ila no I karta ka ju iru idam don kata ka jimut jikmu jungi bin trei kata I parado ki pasnam ka jungi ka badan ngani ko kasnong jungi bat na so ka ek ka bonong kam yangi bala dangi ong kita ki khatra tali kisnong ngide berhenti lada ja bang yong ba khatra tali kisnong ki ja no atli kisnong ki posya Asam ngide benong BM kata ka jingi pen bai ngimdon kata ka hapo ka dictionary jong KSU ba kandon kata give and take policy haba ngi ong ki rulum don mau tau ni pali basa halum kum basa mangi ki rulum yagi lai thok ki rulum namar ngisa alum ladang ngisa alum ngisa hapo ka rithor kumut ginong ki rithor yagi kata ka di gajisya ka ba ngiri matip bat ka iga banong kam yagi menta kalong ka syong hanga bat api ye bangin trei namta ka doba jong ke mendu namta ka doba jong ka snong ka thago jong pi namta ka doba ka jingdon ka jong pi hangni apo kasla po ladang ipai sya kata ka ri kanan ni penlit jumut ya kata ngaso bakalum darbar saulum darbar kadai kum kata kari kanan bo blai dong ku yang ka sinong bat hadu menta meneru kidang don hi ha kani ka sinong boy ka KSU bat mai ba mai uping ila don ka benta ka jongki reng so ba ka jingne scam ka jongpi kadai ka bawara ya ka jingnya teli ladang iong ni kiwi sinong ka marjanru ki bala jujia ka jing sya pen pra school lane ka jing sya snai ki kilon ki ban welcome kata ka joki karbi ring aso ba kata ka arta ka ba kane ka unit kami mai menta kalum darbar khanyo snam maplit jumut mane ba kisa ki kun ki bersa ki ri orang ba apo ketika ka school kamut ki kun ki joki kilong kimi ada ki rang ba ki yang sabar jok tu kai mane ngasodap jikmen ba kini ki kena hadin kata mut khanyo snam bidon menta ki nang kenmau bak KSU kalale KK bat umai uping lale KK bakin wan menta ban long kita ki klawat jujai menru ban ngangai scam ba kanyu sdam kamdisu karta ka ba ngidang ret banginam tip ai spang ka jingjia ka bajia hosdam arjasan ukna ka sausdam latip
kanu kami kanu pa kanu kaying ke jonga kanu kaying ke jongki tadang ong pi ba ngilas tu ba kerta ka ba ngidon khat lai ka saus nem ru ngilah tip ya ka jeb men riu ka jungi tadang yong ba kaying ka sem ka bano kam e bangkan penikai yu kun ti jongki kalong hoi ka kur tip jat ka tip riu ka tip lai ka tip snong ka tip thau ka tip ying ka tip sem ka riru ka bano kam e yagi bangin penikai ki ka tip ya la ka jat ka riu ka jungi menelo ong ba ki bon ki seng phalang ki bajuan sini ki kaput ban ya stok ti ban ya trelang ngai kublai ya kita ki seng phalang ki ba per henrei ngin ong ya phi ba daktin phareng yangi ki song kita ki pressure group umdei ki NGOs ki dei ki non government organization ki ba ki le ekonomi ki form ya kata ko lemba ban yo ki scheme jom ki sarkar lada kadai na po state ane po central government re yangi mangi ki isu ngim ju kamil de mangi di seng phalang ni dei kita ki seng yada jai ben riu kumta naso ban pasat jembut ya pi iwei pai wei ka bodong kam e kalong menta la dangi pet ya ka jinglong juman ka jungi ngila dong kam ka jingya teli ngamar ba tau sia ubentar hak jat jongpi natip ha ka kasni pa kasni banwan la kalong kasni ka baan kasni balai na kasni basau ka jingpang ka bi jong ta kejat bodong tau sia kan pur hadu hapo ka sengkai ka jongpi kan pur hakikti kejat ki jongpi kan sedang membam ki to jam jongpi lemba jong ta bi bodong tau sia bat ngar penong ya piru pada kabi kadung kata kejat kala bedong hapo kan dia katang dum terbar lan dia madan umbang lan dia hapo jatalong kan mau ba ti ka do jam ka don hangte hapo nongpo ka banga ngaim ngasa kata ngaru ngasa ja alang suki kembolong tau breu benyo ubayo ya kata kabi ka bodong kamet ka ju para samla nasoba ka ka ba kinongilam ki ba kamat kamtam itban basan ibla keren mene bila percaya phi bat ngasoban porto kita ginongilam iba Samuel Bijarwa bat imai hoping kibalayeng nadu namta kane kasnong ka thawo jong phi kibalayeng nadu ka por jong uranium hadu menta mene bat ngasoru ban percaya phi bak KSU kadang yaki hadu menta lar kolong ka isu uranium lalong kewi isu mereka isu ka pedong kame namta ka jungi kalong manginyo ya ka inline permit kata ka inline permit nas bentuk nga percaya phi para samla kai ka bangidon kam kalong ka jingwan menta jo ki breu nabar ngong ipi mene idon kata ka ain jo sarkar India ki mawari kita ni peli ki bala banle business ki bala ki banle angni hapo ka bri new trap herei ken mau pha hapo ka election commission ko ong ba ndriu banai unono breu dakhar buwan hapo bihar ne wan po Nepal pulayo ya ka epic habu yo epic ladon ka hok po ne jet you know no mi kamat ladang yo no mi kamat upade ni pali kau ika ginlong mentah po konstitusi mahuti kamu konstitusi mahuti mentah labun setang ni pali kadau kata ka hok kami keren kadi ka inline permit ka bagi tentu di kerja ini ki breu ka ba kadi hok ka jungi bangin yo ladangi la khal rasan hang ni umdon mano breu banabar wan kni ya hok ka jungi bar nga soru ban pau percaya fi ya ka jengki jungi ya ka ne ka railway aus nem arja khanyo bat kisnem nadu prap nyo kinongilam ke berem kila elam banyaki kadi kumju sibenta kalong dadangi pe yakni srokba kejwan jongpan kita kisumo ki baket tanggung bas pongut nilai i ya kasor ki kapsor ki nongdong kita ki breu ki benabar ki ladap hismam bat niyo i ki konsulsi ki beri hapo shlong ki dan artli ganam jer kerteng kilas yo ben sensyar lane ben tebut de ki breu ki benabar tadau ka jing persya jungi kalong ya railway kada kawan ka railway kam kit tang spo la ne khasangut kan kit sunan ki po lak ya kita ki breu wan nakte ki wan kini ya ka sinsyar kadar kini ya kam ka jam ka jungi tadau para samla maso ba kadang kam ya phi wei bangin so thu ya isu jama seng pot kumjuru ngin kan mauru ya ka paket ka history ka ba ki nongilam ke barem kilale ka benta ka jungi begin le balmagi yung iting yung ibakalapat ya kajiat nanti kejungi belong meneu samlang itu south east ayam kejulong kena kejulong kelung kejulong kena kejulong samla rangba kejulong temen kumju kejulong kam kejungi ba ide mencium ya kena kebenta ka hok kejungi ditrai borba hani por la ilong ibarit lu ngimong ba ngidong kam ubastat lani ngimong bul ngidong kam ubujong ubahemet ngidon
ino ibentaru itrei ilalong siya tang itai jingno seniang ijongpi ilong ijingye pertu na banta ka cek bener jungi bat habang asyong nakaliang jungi kam district bat nakaliang jungi hi baro nasoba kawait pakasti kawait kade mai inti ya kijinge jong ka sinong ka jongpi namta ka cek bener jungi bat ka sti kalong kata ka sti kaniada ya ka cek bener jungi kubli shibun namta di para samla di badan hangne nadu isamla nong ilam ibaramba jungi ibasa ai aktif pentil semai ya pi i samla bianbor lingdo paliar ibadi vice president berkunjuru ibadi in charge jong ka district ka jungi di para samla ki belat ai jingkren nadu i James H Mok yang ibadi general secretary berkunjur borok lang berkunjur rong ai kublei ya i rangwa sidong ibadi jong ne kamsau lum darbar kunjuru ikman basan berpai duai mene ban so lai kublei pi borok lang ba ngin kitbok kitbriang i santli unit kamtam pitangla menteri borba hapo pati cek bi jong circle right nong tu tangini kentin kublei shibun bat match perang borok hi bat in imslam ke cek bener jungi kublei shibun ublei ku lain borok